Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Superintendent of Police East Khasi Hills District ubah Sylvester Nong Tenger ulapha ka kerwa khubor ben pentep ba hadian belayo iling bagi social media bagi arngur kinong alam nyam kisha sho habihar ki pulit ke East Khasi Hills bat kumjuru DGP kila phone shu senior SP jong ka Patna bat kumjuru shu SPCT jong ka East Patna ha ka jeng kren jong ki USP ulong ba ha ka por shibiji steng no phaisngi kala sapriang ka khubor hamsaya bagi te kinong alam nyam kilej bat pen kala nyam ha ka we ke yeng bat hadian kata khubor ki pajba ki lailum bat ker pelun ya kata yeng bat kila kata ketiru ya ki brio ki badan ha kata yeng ka kerwa kalong bagi pulit jang ka Alamganj Police Station kila poi ha kata jaka bat kila yalam ya ki arngot kata yo pastor bat uteman basan syathanat ban aje dai ki bat kila sanran langru ya ki shadu ka lingsun khnang bagi nya wan phai no shalong USP ulong bagi pulit ke Bihar kila pangat kendon an ya ki runar ki bale ya kata kam